sempat ngapriang sahabat ai boleh pi baro ipelok jangai balong kinong support bat ki no kerjaan berat ba yo ni channel jengi teknik por klip bat ka banta tu nya beteng ka tu jing tu khana sepang u Absalom u Amnon katamar bat usim David ring puligot kum kitab ka ba jong Samuel ka lemnong ka bakhat lai bat ka dikhot ka ba lai phu phra ka ong ba hadin ba u Absalom ula penyap yu Amnon long ba ula lit phat no asari gesur ha ka ri ha ka ba kunyi teman jong u talmai ula long kum usim jong kata kari bat long ba ula syong hang ta kum balai snam ai sejengai na kanong ba Jerusalem bat sejengai na ukpa jong u usim David da ka bayai ab bat kami lenti ba ukpa jong u usim David un pha iki breu banwan lampat ye u sa Jerusalem hak ta ka jaka ka ba udon kum uta u breu ba phat long wel ne ba sya penrengkang par hajaka bu un kelabamut na kata kapop ka ba ulale rai laong ba kajing yai ap ko jong u Absalom hadu asnam kanthi na ka benta banyo ban penher kaput ya u Amnon kane ka long kum kata kalat al ne kelenti u bu un sedang skawe pat ka kam ka ba kham kraw ha kajing im ko jong u kata ka long bu un yo sundan ban kni ban syong ha ka khat kum us im jong ka Jerusalem kan ba u David dong don ha pedeng kata kajing pait ka do nut na kajing du no jong u yaki arngut ki khun ki jong u kata ya u Amnon bat yo Absalom ubala phat no sejengai na u bat kata kajing ngosi bat kajing pat do nut ka ba u David u ya kendu usngau yil deba kalong kum kata kajing bisar ka ba u blai u bisar persya ya ka yeng ka jong u henrei wala kata ru long ba u David u klam le ai na ka benta wan lampat ya u Absalom sa ka yeng ka jong u bat long ba kata kajing ya dai pedang usim David bat u Absalom kalanang jengai namar bomdon kata kajing penyesuk ke basisa kebanang penseniu susu kajing yadai hapadang jongki bat dai u jawab balong u orang ba sipai lene u komandar jongki sipai jong usim David u bala yarap yakine angot balong kum kajing king pan penyesuk pat yaki nak ba betha bat hikai ka we kenthai bakan yathu ya kajing yathu khana ka ba lakta sisa ya ka do nut ka jong David hadu kata jawab laong ba ula ya selok ya usim David ba un sya sesien pat yu Absalom wan phai sa Jerusalem nang ta laong ba David ru ula sya yu Absalom wan phai pat sa Jerusalem henrei halor ka we kendon madalele ru nu peni ka dur khmat ka jong u khmat jong usim David kum ta laong ba kum ba asnam u Absalom ula syong hapo Jerusalem henrei khlam yo i ka dur khmat jong usim David wat tang sisien ru kini ka jingai ha prang jong ki u Absalom usngo ba kene kalong kum kadak ba ukpa jong u umpat maap ni u bat ba kata kajing penyesuk kalong tang nasla kum ta laong ba kata kajing bitar ba kajing bomhun kanang kraw ha kada nut ka jong u Absalom rangi pulena kitab ka ba ar jong Samuel kalong ka ba khatsaw bat ka dikhot ka ba ar pusan hang tu ngin siam ba u Absalom ulong u khun senrang ma bhabreu tam jong u David baro bat omdon kuma u hapo ri Israel hi baro ki bakot kat kajing bhabreu ka jong u Absalom balong bahaba u Absalom ulwan phai pat sa Jerusalem dei tang naga daw ba ukwa banwan phai sa Jerusalem rei udah kwa ban syong sundon kum usim halor jong ka khat bat ka jing penyap ka jong u Amnon ka don hiki artli ki benta jong ka jing tmu ka basniu ka jong u kawai kalong namar ba u Amnon ulong ukhun ningkong jong u David bat ma u ulong ukhun ba ar nakata ka daw lada u David sim ula syong thai no kum usim ma u sayo ban kiu kum usim halor jong ka khat bat skawai pat nakabenta ban penihar kaput persya ayu Amnon nakadaw ka jing le ben jong u ya kapara ka jong u katamar narang pulena kitab ka ba jong Samuel kalong ka bakhatsan bat ka dikhot ka ba andriu ter hang tu na tho ba u Absalom udah terang hadu kata mu un yo ya kata ka bor sensar hapo Jerusalem kum talong ba u Absalom ula pen pau ya de kum uta u breu badon burom bas norit wat ba kloi ban sngap kham tam ya ka jing jong kirit kiria jong kahima isar baro da ka bakran persya ru ya kabor ka jong sensar jong ukpa jong usim David ringkat kadur bhabreu bat ka khmat ka bapu samrkhi bat ka jing le rit ka jong u da ka buj sian bat ka jing la jong u ban pengai i ki breu laong ba u Absalom ula syong ila de harut jong tak lenti ka ban le sa ka jing sim da ka bayak kren ki breu ba wan ka jing bisar bat sngap ya ka jing ka jong ki bat kumju ru batai ki kam ki jam bat kren ya ki da ka mensim ku basnus khia da ka bau ong nadang along mga uta unong bisar ngan ai ka jing bisar hok ya ka kam ka jong phi kum ta laong suki pasuki u Absalom ulan job ya ka do nut jong ki bampun ki breu bat kumju ru
ulah siam ka jing sobha khmat jongki bat bakiloyo u kum utau nong yalam ba thamai bakila mansania ubastat ubasngap bat ubasak skor nakabenta ka jing jongki pat ba kabut sensar khadar jong kalong ka basai ba don kam ban keni jubor ka khat kum usim pada ula ban pen ko ngu iki breu makin kwa ayo bu sensar kum usim jong kari israr ban long ba ka jing sensar jong usim debit ru kelas sedang ban telot usim sin nolong usim bajan bhai lagi jong ki khun kirayot rei menta ulan jangai no namar ka jing jai ke bas musi bat ka jing ya pat ya pra ka ba ulai kendu hapo ka yang kesem ka jong hakoi ke liang pat Absalom ki babun ki khun Israel ki u kumuta breu badang samla bat badang klain ke bor bat kumuta nong yalam ubahok ba baro ki sania lut u hakaba udebet tip bai eru sepang kata nang ta long bo Absalom ulah pha ye ki nok sentian jong sabaro ki jaj Israel ka ba ong ru ye ki lada phiok sngo ye ka jing riu jong ka turoi tu perta bat penbena ba Absalom ulalong usim ke Hebron ka bolong ka we ni ki senat jong hima Israel ka bahe ha ki to ki por ha ka ba ngila ban syam kut kum na kitab ka ba ar jong Samuel ka nong ka ba khatsan bat ka dikhot ka ba sipho terter hadin sos nam na ka jing penyadai ka ba jan ba ka jong bat ki pat ba long ba Absalom ulapan permission na ukpa jing ba un lech Hebron na ka benta ka jing duai ka jing kular ka jong hau trai bat usim de bit ru klam da thrai ni oi long ba ulong hau khun jong to khilech me ka basuk Badu Absalom ulah pakhot yau Ahithophel unong Gilon menteri jong usim David te kata ka jing set kala ka nang jur na ba upai ba babun ulah lek ban snok ti badu Absalom hang ta ulah penbenaya de kum usim jong ka Hebron nang ta long bau Absalom peringkat ke kenhun sipai ke jong ulah pen krek ban hertma ye ke Jerusalem badu nong lam ketin ulawan ha David udaong kidok nut kirang ba Esther kelas no hau Absalom batu dobit ulong halaki kri barok ki baladon lem batu ha Jerusalem yang tungin hatno lumda kumta ngin omlai mono no Absalom hadin bau dobit lopat no na Jerusalem long ba ka Jerusalem kelasya ha jing sensar jong Absalom budon ru ringkat batu kinong ai boj bat kinong hikai nak benta ka jing sensar ka jong batu we ni kita udai Ahithophel ubreu ubasta adu kata hakaba wadu dobit ru usepting nak benta ka jing start ka jong hakabia day ba kajing start jong ban plan na kabenta ki kam thama da kajing hikai ba kajing ptha jong Ahithophel ong yo Absalom ba udai ban her thama bat wat yo David mardo khang ban yo penyap no yu ban ba thama ru kan kut no bat mo long kum utau nok sensar jong kari Israel khlam don mono ban yale persya re long don we pat hang ta nong ai boi bolong breu ba e ba yo usim David ubal yo lat ban don hasda jong Absalom da ka ba ai ka plan yo Absalom ba un lum sibun ki hinun sipai bat ban her non da thama ka ba khrau persya ya ka kanhun sipai jong usim David henry Absalom so thu ai ba ka ni ka plan ka jong ka long ban pensuki ka por knang ba usim David un yo ban lum ya kanhun sipai ka jong bat ban nyele persya ya Absalom hadien ba Absalom la sim ya ka plan la ong ba Ahithophel ubalong unong ai boj jong Absalom la so thu ba kilaram lupa ya ka thama kum tau la lek ban rong hapo la jong ying bat ulas din phasi la de hangta ta long ba ka thama kala sedang ha ka ba kila lek banyale hapo jong kilau beniap jong ulum Ephraim ha ka bangila ban sambut kum na kitab ka ba jong Samuel ka nong ba khat phra bat dekhot ka ban riu Absalom bat ka kunhun sipai ka ba krau jong ringkat ka jing kersan ni ba bun ki pai ba ka we pa de ka liang David usim balapan sle da ublei wat la ula pat na Jerusalem rei udon ringkat bat ki sipai ke bala experience ba bat ke bala jumlin ban yale ik thama ba pher ha ka jing elam kita kapten ki ba khrau ka jong kum Joab Abisai bat ithai ki bala long kita ki kapten ni kinong yalam ki bala penjob yo David ba bon ki thama ba kilale persya kinong sun jong ki bat laong ba ta jing yale ta hapo jong kari khlau lalong ka ba sirkai hadu ta mat ka ba bon ki sipai ki jong Absalom namar ba kim don ya kata jing start ane ke experience banyale thma hapo khlau long ba kila yap lut badang ta hapo khlau Ephraim long ba ki sipai jong sim David kila job thma persya ki sipai jong Absalom ka ba kham so sen ai Absalom long ba kat ba udang syong halo jong hulai hapo jong kita kalau beniap long ba ke snyu ki bajrong ki jong
kilaksa halo jong kitanat jong uding uk walong ba Absalom ulah syas din la de halo jong kita giding ha ka ba usnyu jong ulah khapsa bat ksat halo jong kitanat jong uta uding uk bat ba Absalom usyam la de menta ba udon hapdeng ka hau ha ka ba umdon menuru uban jarap ya ka ba hila ban syam kat kum na kitab ka ba jong Samuel kelnong ka ba khat phra bat ka dekat ka ba phra bat hadin nang ta long ba we ne kita ki kapten jong Sim David ulah yo Absalom ba ulas din la de halo jong kita kitanat jong uding uk bat ba umdon menuru ban jarap yu ulah yo thu ha jawab bat long ba ulah kentai bat penyap yo Absalom namar ba ukpa jong David ulah hukum makin penyap yu Absalom ukun jong henry long ha ba jawab ulah tip ya kata long ba bak ulah lech chau Absalom bat ulah siat de kilai lagi khnam bat kita ki khnam long ba laksam ling bai ko nut ko jong Absalom bat hadin nang ta long ba ki sipai ko jong jawab kila penyap bat syok yo Absalom hadu bun dayap haju bat habau Sim David ulah yo ya kata khubor ba Absalom ulah yap long ba David sum la lek kemen dan lek sobha ba ulah job ya kata ma bat ulah yo pat ya ka khat ban long kum Sim henry pen ban long ba Sim David ulah dap da ka jing susi bat yam pat nut nak bentau kun jong Absalom bat David nak ta long ulah lek kata ka kamra ka bahjrong jong jing khang ba jong konong ba Jerusalem bat ulah yam bat dem kho siu hangta nak bentau kun jong bat udah keren ru ini kentin ke bas ngau melung sisa ke ba ulah ong ko Absalom Absalom ko kun jong bangan dayap manga kejaka kejome ke bang ngila ban semut kum na kitab ka ba jong Samuel kelnong ka ba khat phra bat dekat ka balai pholai tiga tung ila pos ka bakut jong ne ka khana semua bahasa share like bat kum jur wan klat ban komen kum no pis ngau halor ka ne ka khana tak ada bing dai sem pat hawai ka video ku blai sibun ni phi para